Kawai ka jingja ka bapin sosik thang batpen pajonut ya uwei usamla. Kabala ja hapo ka jala yupi. Hakaba uwei usamla. Ubala penkre ya ka jing syongkurim. Ja ka jikemen bat pomut pomat. Hakaba uladi ya ki jaka puta. Hakaba ula penkre sipun. Ya ka jing kawai syongkurim jong u. Bat kawai ka kentei ka ba ui ja. Henrai kine baro ki jing penkre jong u. Bat ka jing di jong u ya la ka jaka na benta bo un yo ya tho. Kala kala kongpong da ka jing sosik thang bat pajonut. Satang daki kenta shua pan sedang ne ka jing kawai syongkurim. Ne ka jing le niam na benta ka jing ya tho syongkurim. Henrai ka ne ka nong le kurim. Kala pet no penban bat uwe pat ubreu. Kane ka jing le jongka kala pendungak ki kamen sim jong uta usamla. Kane ka khana ka basang sot jong une usamla. Kala purstat haki social media. Kumha ka Facebook bat Instagram. Hakaba ki nong penon kam internet kila social ai ya kane ka jing jia ya une usamla. Bat ka bala penmiru ka jing yakran halor ki jing e jong ka jing e bat ka jing shania. Ka jing jia ka bala pelong ya une unong le kurim. Bat sosik thang. Untang na bata bandu ya kata kecing ya tho. Henrai kecing tu ya kajaka puta kaba uladi. Bat kecing kular ban ya poika jong kata ka kentei.